ka jingpule na ka shithi paningkong uyo anis bukhuj klenong ka paningkong rekhot ka pasan ter pan klenong ka paar ka rekhot ka paar kane ka long ka khubor bangilayo snow na ukhun pan ngipen bana hapi bau Blei ulong ka jingshai pad hau omdan jingdum satya ladangi ong bang ya selok bad phose ngi iaid ha ka jingdum gilam ler bad ngim em kat kum ka jingshisha Hendrei ladangi iaid ha ka jingshai namar ma udan ha ka jingshai ngia selok lang iwei pan kumta kasnam ujisu ukhun ju'u kapin khu yengi na kapom kasang baro ladangi ong bangim don pop ngi shukor yal de pat ngim kren ya ka jingshisha Hendrei ladangi phla ya lagi pom mau ba ulong ubahong bad ubangila banshanya unmap yaki pop jongi bad on pen khu yengi na ka jingbom hok baro ladangi ong bangim shem le pop ngi penlong lam ler ya pat ngim don ya ka ktien jungu hangi ko khun ba I chunga ngatho ya kine ki happy pa phin om le pop Hendrei lada uno u le pop ngi don uksyang hakmat ukpa ujisu Khrist ubahok mau ulasium puna na kabenta ki pop jungi mat om dei tang ye ki pop jungi Hendrei ya ki pop jong kaperthei barok kawero kaktin jong utrai kasam shispa arpusau kadkhot ardu san bad nyo hadu pra lemda utrai udan ha kalyang jungi menba ki briu ki yeng yele yengi sa ki do kinjin dalatap lin yengi ngila lat san kum ka sim na ka jinriam ki nongriam sim ka jinriam kalapra pat ngila lan ka jingya rap chungi ha ka kerteng utrai ubalat hau ya ka bning ban ka khendo ka gospel kat kum Matthew kal nong ka baan ka khot khat lai hadu khat pra anda ki rustad ki lami u angel utrai ulapau ha ka jingpho sniew how Joseph bad ula ong ki shim ya ukunlong bad ka kmi jungu bad to phet shari Egypt patusa hangda hadu bangan da ong yepi u Herod u wat ya ukunlong ban penyap yu kumda u Joseph ula ki join ula shim ya ukunlong bad ka kmi jungu bad shimit ula phet sha Egypt bad ula sa hangda hadu ka jingyap u Herod lale ya kane ban pendep ya kaba utrai ula kren da unong ya thu lupa ngalakhot yo khun junga na Egypt anda u Herod ula yo ba ki riustat na mi ngi kila shukor yo ula in kong khan ula pha penya pa Bethlehem bad ha kishnong ki pa markhap ya ki khun chenrang baro ki banado arsnem shapo kat kum kapor bala yathu ha da kita kistan klor hakne ko rukom la pendep ya kaba u Jeremiah ula yathu lupa ayo snow kasur harama kasur jingyam briu ban jingleh ngyar bakraw karakhel kalayam na kabenta la ki khun kayam bat kamtre en naba kilayab baro ka gospel jong utrai